saya simpat kebelah pun fi berlok belajar ke pasal baik pasal sangap jadi video juga agar pat andong kabala supaya share like but subscribe but comment ru pan sutu kumno ki video juga ki rap fi kumno ki ai jing sutu fi bal don ke ike iru lese ke bang laban pa hari si shkwa ban screen pang kini ki sim ke bala hair hang te hat tel aviv kan nong ba jong ke Israel ki bala pen kulmar ki ni ki sim kala hair ki hajar ba ki pau hajar hadu ba ka sim neng kala dum la ong ha ta por ba ki hair ni ki sim kata ka jing bon juki ba ka ne ka jing jia kala pen ki wen ni social media don ki ba ong ba ne ki sign no play don ki ba ong ba kene ke de ki ba sneu ki Israel kam ta ma ba de ki thma hapeng jong ka Iran ba ki Israel te tung ni pe in video ki e ki sim but kendiat in pet ke jinget jingi jiu ki de ki sim baru ki ketuk kat tu ne ki prophecy ki bidai ke Bible but shua bangin poish ke bastang shua ban ajing tip la fin paju tip yide ka Israel kari kari ke baret tam hate po Middle East but la fin nya ke kali la fin ong ban le nami semi fin nya tang argenta pila point na stang shakut but kum juro la fin ong ban nya ke kali na clear she try na north she south jengka tang da kan kunta pila point but next sini kan shwa ni ke we ke nong pa ke bi ong ka khot ke de Tel Aviv de nong ba ka berit de ka weni ke nong ba ka baru spa tam ai than Middle East ka kamret ba de ke shlong chung hi de ngi no pen slam shu in a pet no kwat wat de ke ne ka video ha de ka por de gi e ni kisim la omba ka arsao ba ka arvri trek joni upnai March de ke hajar li de sim ka la ofi ne ka her de po Tel Aviv de ki sim la omba ki de ki jat ting up ki ba her hang te Tel Aviv but ke ki video sutu kalong ba na ki tu ki video view i ki social media la ong ba dan ki ba post what ya ki video tu ki stem ki la let no ka ba kita ki video dan na branch ki ba dai ki ba shisha ki ba dang suggestion ba dan ru ta ki video ki ba post what ni ki stem ki let no ki ba mi hap setiap ani ji ba dang shen re ke e ba ni di ba sutu ro kalong ba ka di ki Tel Aviv la ni ki te ka nong ba jong Israel kat kum ki nong pule ya kemariang but ni ki ching em ba em ki klau ki ong ba ka Tel Aviv ka hap ka check up ki khot ka Syrian African Rift Flyway let's sing la ban ong tin ki si ta de ka linti jong ki sim ba let shikitan Africa te I share so bro don we por lot ngar po Manipur ong ba ki por tlang kum to por ki shet mi ba ki keber kum tu ki nai khat way nai khat ar what how many puru shet one break po jar lig sim la ong bi one ki than Europe ngam tip nei ki down rai let's see ki one ba mi ki ber ki mi ki than not it singi tingala ba kum ka ta ka rukom ro te ka Tel Aviv te ki no ba Israel ka shong ta ka bi khot ka Syrian African Rift Flyway but they ne ta lo ki ong ba ka sna ha ka system la ko no ki tan haru ba sans pa million ki sim ki ya lo ba nak tai jaka tika ba mi na ki jinja ka long ba ha ba de ba ka sayan ba ki nong play ka mariang ki ong ba ka de ka season ka de ka ayom jun ki sim ban ya na ko jaka shkoi pat hanre ha ki pat ba ba de ka don ka ji shooting ka don ka ji sosier ka don ka jing ngo ba don ro ka jing kwa tip khamba shushu ta ko ban teng shushu ka ba la on film ne na ka daw ba ki jinja ha ki social media kham ta ma Instagram ki review kala comment kala tho shibon jing tho dari ba ong ba ki end times kita ki sik khandu dan ki ba ong ba kan sawan ke ki ba sneo hari Israel ba kam ta ter te ke ki ba shukwa ban bata ini klemat kalong ba wan lam fi kendiat shipang ka prophecy jang ka Bible ka jitu pa jang ba ka dai kisim ki dan la ka jang benta haka hima ka jang play la da fi la shat play ka kitab jong Ezekiel ka nong ka ba life kan dai hang tu na du ka la nong ba life pra ka tho shipang ka de jing so per sha jong play ya ki ni ki ri bi khot ki kok ba ki ma kok ti hakal nong ba life dal ong ba dan ka jing le thama ka chur hab den ka Israel bat ki ni dong shun jung ka ki bi khot ki kok ba ki ma kok but ade jile thama ka chur na maro bleu ai ka bore ki Israel la ba Israel la job no ita ka thama
kalau penyap sibuon kediki nong ilam kediki leader jangan diki rigi berkrau kediki nong shun juga but bon ki layap but kalau kau job kau bisa berkrau berkai berahat khot berkat nyo jung kitab skill but kau thor kum ju haka kitab jung penpau ka ong hatu ba ublay khot ya barok sim ba barok kemra bakin wan bam ya met jung kediki niki nong ilam kediki shipai but kinik jok kediki rigi bala sha job nong hagi Israel hatu kapon Dekat kum ketika profesi sutu bapleng shisha kelaban jia kentan warba katu jeka ke Tel Aviv ketika jeka biya tegi million kisim ha ke shisnem but entar dari kita por kalau shisha ke besok bagi tegi sim baru kimrat kinwan ban bam jikemet jikita kinau shun te ban petkut en shukwa bat ong ba ki scientist kedon la kachong kaching batai bagi tegi migration season ketika jing ya jadi sim tak kau reach kau jaka ban let's say ban let guy ban let sa shipor but komta ter kembang api ngidon ro komta ka jimot let's say ketika si ke khadu kita kitab kita ke jibaham no play rek bible kedon ya ka prophecy shapang jo di sim sapuli him api ya tu ka kitab skill life ra kunda ba kum juro ya kitab jibah fi yoshu ji soto de tangkup ni ngai filosofu ke di sim kaya kita ka Syrian African Rift Flyway bat kam ta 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 teng perkut on ye khulai shibon